Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Haka jingja ka bapenengo bapensokya ka thain mahoti ripoi district lala ban pelat im ye iwe klung barang sukha ya ibla subajer bala tep im hapo ka kendo wala kata iklung idang pi ki daki ki kti baki kijat terkum ka jingyo lum jingtep kani ka jingja kala ja ka atnyo trik wiya yong la asngi ublei haka bagi katu kani ki kena skul bana ka wei ka skul hajan kileu i ka jingki kindiat hapo ka kendo haka wei ka jaka Adian bikila pej banyak kilala pade ukulung ubarang don hapo ka kendo nganre udang don mensiam. Mar ki kena kila pentip shkino hikai barsha kashnong tang shiyo jing tip ki paj pa rengkar bik dikot kador bashnong kila mare asya katei ke jaka ban pelong e kajing pelaj im. Asay no yo kulung na ka kendo da ka basumar baha balalap ba udang im henre idon hak pedeng kajing long ka batelot baha. Unong long kubo rupa licungo ya katei ke jaka ulai keren bagi bosnong menlum jing tip shushu. Wei ni ke executive member jangkador bosnong mahoti loong bakani ke jingja kalapau pertei hakaba yoi ya ke jing yarap jengki kena skul. Ulai turu batang shiyo jing tip kador bosnong kala shimkia mador ban pelong ya ke jing pelaj em ban penpoi ya ukulung Shamahoti Primary Health Center ban yo jing yarap na ki doktor bagi nok sumar. Ki bosnong kidang persang ban yalap lap ya ka kami ni kinu ki benakti ha kani ka kambaman ha bakli la pentip ni em shiki pulit unong ket kam snong ula ya turu bala da pentip sha orang ba snong o un pen sapyang ni pentip shiki pulit henrei la pentip shiki pulit tang ha kasngi ba ar kata ha apu pra terik uyayong namar ha kapor baca ka te ke jingja orang ba snong udon shapo nong po ong usketri snong unong ket kam snong ula ong ru ba kalai po terik uyayong ki pulit kilawan ban tokit bnia ya kani ke jingja berkelasim jengkelikat kum karukom. Kadar bosnong kala ajing etre lang papura wanwa lagi badan ketih kani ka kambaman henry hadu menta ompala berpensisa nilap ya kibale ya kani ka kam. Kadbai ikhlung la penkit samahu di PAC di gino hikai school berkipai ba banyo jingyara mador. Nongkit kam snong ula ai kubleker pangi kena school kam tam ya utu bat nut ban klong ya ka kendo man pelat im ya ikhlung. Ni pi sekat ti senang pi dei we na preng ki nong ki kam senang ki ben ta hak tu si ka jingja hadin baki khna ki lala ban plai im ye ti khlung bat maki ru na kliang ki nong kai school ki war school ki la pen tip cha phi ki nong ki kam senang ka e ka baja ha ka tu sa tak le shibun ni phi ba longkat kum ka jing yo jing tip janga ka jingja ka bala jaha ka ar nyu tarik banai ban reu banai basau ar jar ar reu haka por kum ba shi baje dunai e tinggal ayo ya ka phone call bala phone da i wei da ino hikai jong ka school jongi na posno ila ong inga ba ka don ka jingja ba la tep ya tai khlong shadin jong ka school te hadin mangala jik tip pumta te bran ngalawan banwan san spon banwan page kata ka jingja ka belajar tu kasngi te nakalang jungaru ngala poy hangta te ngala i ba kila dap banya saya tai khlung bat ki no hikai bat kumju naki kena skol te nakalang jungaru ngala kali ya i to idang imle i ole se ila klan te i kubor ba idang im te aingu ya blei ba de ka jingri ka jing sumar ka jing blei ba i layo e kata ka jing pen imo kumbangi om ba ublehi ulari lo sumar no i kat kum ka jing yo jing tip ka jongaru ba kane ka jing jak la ja kumba nri ba je mistep i ka ba nakalyang ka kemi jong ka khun kala tap im ya i hak te po din jong ka skol te nakalyang jongaru kumbala pentip naki no hikai te bran ngila ya penbej bakin kino hikai bengin pentip mardor ya kan ka jing ja ha irang ba snong mat kumju ru ngila ajung mut ba in pentip no ma i pat saka police department ya kan ka jing ja te hadin kata ngila ya pej ya kan ka condition jong ini kelungar ngodon hak itu ka jaka hadin pengalawan pej ya kan ka jing ja te ngila ajung mut ya pa yaki paranong hikai ban ngaru sekretari jong ka snong bangin lej peran ban ai shoi ka jing sumar lane ban pelaj im shoi ne i kelung nama ngala keli ki ong bangi ladep ban ring ki video nomor kadau ka long ba kalong artat nam ta ka safety nam ta jong kini ki no hikai nam banta ban pelaj im ne i kelung kadai sya ka banta ka babha ka bakin kile te na kalang jonga kum sekretari jong ka darbas nong ru nga ai ka jing khublei ia kini ki nong hikai khamta mi tu khna iba lapan laj im ya i mensim ba koridor iba lui iba la satep im
te nakalang jongaru ngalaya pun ya irum basnong tengala ai jengmut hiro ya rum basnong ba pinhab ban pentip ya kane ka jingja saka police department namar kamde ka jingja ka ba menu mala namar kalaldi artat ka khep ka ba kalolong ka murder case te lada ngin penjam kamot ba kalong ke ka ba sosi lene ban lait na ke jingja ki ba hadin habon ngindon kami ban perking ban ai bi sakati ka an kenam ka an kan le ya ka barun kam te hadin kata ngalayo ban ya lang na ki kato kan nengut ki para member ki jongi te ki para member jongir ki lai jengmut ba kan bahai ka ban ai lane ban pentip saka police department ban le ya ka barun kam te nakalang irma isnong ila pentip ya lese nakalang irma isnong im pentip ya kane nakalang jongan tingam don jiktip tama nakalang jonga kumus ketrisnong ngala pentip ya irma isnong nak menta kan jingja ba sa tep im ya ni klung bat ban ajing tibru saka police department